Shubor nakaslem jong unongsan hima. Kawai ka ying bishar hanong ba dang shen kala ai jingbet ika menteri katanat ain ka Dr. Maisel Amperin Lingdo bakan det chakari Vietnam na kabenta khat South ngi pada ka jo ka por ka ying bishar kala kentat ya ka jing persya na kalyang ka Central Bureau of Investigation halor ka ni ka jing kwa lek bari ka menteri laban kedo ba ka kong Amperin kala pan jingbet na ka ying bishar ka badai ka special CBI court Shillong ban lek Vietnam na kabenta khat South ngi katana do ka arpu artarik unno pra arjar arpulai hado ka sautarik ukala lingkot arjar arpusao halor ka jingpan jingbit ka kong Amperin ka balong ka way na ki bala sya amudi ka CBI halor ka kunrum kunram ka bayadei bat ka jingthungkam nong hikai sarkar na kaliang ka CBI kala ai ka jingtho ban pinpau ya ka jing persya ka CBI kala ong ba ka jing island ya ka kong Amperin ban let shabar jong ka ri na ka por kan ai ka khubor ka babakala sa ki para nong sya amudi pat kire pat ba ka ying bishar ka bu yagani ka nong sya mudui ha ka wei ka kerdan namar ka dairu ka menteri sarkar ka CBI kala ong ru ba baro ki nong song snong ki long kat jo hakmat jong ka an da ka basya yu ka kong Amperin ban let sabar jong ka ri man la ka por ka CBI kala ong ba kani kan pensngoy yu ka kong Amperin ba kamdei satya kata ka brasya mudui ha kanu ka mukot duma bat kan pensngoro ya ka baka ying bishar kanam not ban kentat ya ka jingkerpat jongka namar ka ka menteri katanat ain haga sarkar ba menta hinray na kalyang ka muktiar jongka kong Amperin kala kado baka nong sya amudui kamsim lapendon kam bakla ya ka kerdan ka baka bat ban tuklar ya ka jingtray kam ka ying bishar ka muktiar kala ongru bakat ba 4 pelat ya ka nong sya amudui na ki jingkeno kong Amperin kadon ka hok ban let ban wan bat kam judon ka kep bakala pen ken ya ki kindon balabu da ying bishar susu ka muktiar kala kadawru ba katay ka nong sya amudui kala late sa France bat Dubai ha ka bayadei bat ki kam sarkar bat sa Thailand bat London na kabenta ki kam shimen hinray kala ongpat baka kong Amperin ka klem late sa London nado ka khat artrik banay ba henyo hado ka khat prat ring lapan ken mau baka Supreme Court ha ka mukot duma bala ai da Chandra Swami persya ya ka CBI kala pinmi hukum bu unong mudui unom laban mi nakari tak hadu banda yo jingbit swana ka ying bishar halor ki kindon baga ying bishar kala ban bo nakaliang ka ying bishar kala ong baman na kapor baka kong Amperin kala lej shabari kala juan pai biang salary kala ong baga jing pensngo jong ka CBI bala dasya ya ka nong sya amudui bakan lej shabari kan ai ka khubor ka babakala ki para nong sya amudui bat ki repat ba bat baka nong sya amudui ka yo da ka waipat ka rukam bishar kalong gubum don nong rim ying bishar kala kadaw bahadu menta 4 sim ladon na pedeng ki para nong sya amudui ki balawan sa ka ying bishar ban panjing bit ban let sabari ban namar kata ka jing pensngo jong ka CBI kalong ka babakla susu kala ong baka Supreme Court kala penksan baka hok ban let sabari kalong sibenta na ka hok ban im bat ka hok light load shimet bala pen kamti de ka artikel ka ba arpuwe jong ka riti sinchar jong ka ri India bat anam la ban penduk ya kani ka hok light no satang lada kaya day bat kerukom balabu renti daka ai namar baka CBI ka klem la ban pen i da ki kot kisla kumno ka teka nong sya mudui kala pen kenya ka jing light load bala ai haka ka ying bishar kala ong bakam ye i bakan don kanu ka daw banam pediang ye ka jing kerpat bala ai da ka nong sya mudui namar kata ka ying bishar kala ai jingbit ya ka kong Amperin ban let sa Vietnam na ka benta khat South ngi henry ka ju ka por ka ying bishar kala hukum ru ka kong Amperin bahaswa bakan let sa Vietnam kade ban ai de ka jingtho sa ka CBI ha ka bede ber ka jinglet jongka bat ban pentip hai kan shong kan sa ha gitu ki khat South ngi ha Vietnam